Kakasi Student Union KSU Bengaluru Unit kumshi bentaban kenia liga Jingiarap syaki Khynnah khasi ke bela kempang na kababa mi ki jingba balasa lani food poisoning kaki isu metagasngi kila yok banyalit ai ya ke Jingiarap syaki ni Khynnah ki Thiah Mandia Institute of Medical Sciences kebadan Karnataka kuman chipun kenmau ha kini singi beladak ke jela Karnataka kelama de ke jingja ke besongsi ha ka ba ki Khynnah puli na school Gokula Vidya Samsthe ha Malavali Mandia district kila yok pang hadin bakila ba me ke jingbam ke balasa kani kelawan ra e ke jingdu no ya arngut ki mensim jong ki Khynnah puli na Meghalaya ke belatip kerteng kum ukre lang khong tani na kasnong lindam bat uname bante marwen na kasnong lausi hagate ke jingja laran kumbashis pa ar khongut ki brio ki belayo pang hadin bakila ba me ke jingbam kalapun balapun kre ha ko ke hotel ha Malavali kini ki kendhop ya sa khongut ki Khynnah school jong ka Gokula Vidya Samsthe ha ka ba ar ko sangut ki Khynnah school ki dei ki ba na gejala na baro kini ki bapang arngut ki lakhlat no kat bakiwe hidang don ha ka jaka sumar ha Mandia Institute of Medical Sciences but laingut naki kidang sha sumar ha po ICU but kiwe pat ki lakham khlan kidukhot jangka ki KSU Bengaluru unit man kasngi ki let Jngoh ki Khynnah khasi Thiah apang ha ka jing silok bat ki doctor ka hospital kidukhot ka KSU ki layo jingte ba ampat long ban ai ki nugi jiba me ki Khynnah handai tang ko snap kor kidukhot ka seng ki la sham ba shim na dan bapen biang ki snap kor ki nong pang bat kumta bran ki la mare ban thi di ki snap kor bat ai ko snap kor ya baro ki Khynnah khasi ki Thiah apang